Di perlok sesimpan apian subhai ki perlok barok ki baju kerjaan ya ka YouTube channel jonga. Di hadian mengalap pelajak tu kawai ka kali ka panapo umsning ka ba halapan kala jong wei kena semlau ba seluruh da kecing start jong tim ta sai simpan ngasem ya wei samlai hapo maulas nai hakan dausu hakaba halapan kala no ya ka skutar sya ka utuh ke balong menkit cengkit kabai seriam bat ki kali kulai te perlok mentangin ya pek nya sekilang ya ka jingnang jing start jong ini samla ini kedai kita ka seputar hakaba iwei na kena samla ibom samla kwa ban pau kerteng lan ibom samla kwa ban pau dur ring las kuli tengah kerja jong i bai dei na ki ja indo nong pri te kongrat ya kerja indo nong pri hi berok kawei ya kur indo nong pri hi ba ring ba jong ka kur indo nong pri lami ini iwei kun samla hakaba ilala ban sna ya kini ka skutar na ka kali ke barit bat kadai ru ka skutar ka bala rim rei klem pen no ya kini ka skutar hakaba ila sna no ya kini ka skutar hakar kom ke badai hakaba idang la sisu ban pendon kam da ka jingkit ke bakam kam kiam haka jing sia ka skutar ka don kam bai tang bangkit ya ki breu tang ban song iwei la ne angot rei hakani ko ban tapat leng ba ka jing pendon kam jong ni kena samla ya ka sap ka jong hala ban pendon kam hakar kom badai bat hakabang alai keren bat ini kena samla iong ba hakani ka skutar ilala bangkit ya using hadu superni hakin di cloud tardai haki surung dong lai kan utama hakaba la daiwan sayo sahat ru ila bangkit ya kau kumba kau san pau kilu untuk superni ila bangkit hadu sauberni te hakaba nongkong meneng la i ya kani ka skutar na kalian cengang la kan dit kata ban i hakaba ya la i ba ikit cikit na kani ka skutar te kalong ke ka bas ngau ngan ka bas ngau komen mau bani iya kan ka jindang jing start jong ki kun samla jong khamnyar ko bangin siam ya ki wei ki ri ki ba bani ha kan ka kom rei hapo jela jong bun tin ngaju i bat ngaju lam ngaju semru ya ka jindang jing start jong ki kun samla jong ki bayar kantor bat ki engineer jong ki kiri ho engineer na ki kiri ki penmi ya ki kali thamai ki bahar kom design ba pher rei kata kadai ka jindang jing start jong ki da kowe rei haka jela jong pat ban ki kun samla ki ba sei la ki jong sam ya kimar ya ki kali ki motor pelabret ngai kendon kampat ka ba pendhapat iki bat ni sna penjenai susu ban ya ka jibu jong ka company ting semua komen hadu kada ta ban ya kan ka yu ko ba mentama te haka bang lai keren bat i ngala kali i tak noi ai ka jinglut ban sna ko ni ngai na kadang jong i ong ba kadai ka bang asusna la jong tengah klembu ting heng klembu jing thoi ai namar ba kit long khot ikiar te hangi pin yo i ka skutar hakaba kit ila pen kelano ya ka crown kani ka crown sepo kadai ka crown jong ka marutikar te kani barok khot ka budi kadai baik ka budi jong ka skutar barok khot kitar kadai ka skutar ndai la sin no tang ya ka crown bat ya ka close plate te ka jingkhia jong kani ka extension mo nadu kinar hadu crown hadu kiniki ba welding ai barkhon kalong hadu lai po kilo tam ai kuntu baik kini ke crown kedai jong ka marutikar te haka jingkhen jong ini baba nadu kini ka welding te kini ka extension kalong hadu lai po kilo ke jingkhia te kemut kalak hamkhia ban ya ka original te perlok ngai na kalian jong piru pin pendon kam hok ya kisap ki jong pi haka ba pin soyo ban pendon kam ya kitiar jong pi ki bala rim no ki bala jot no manadai hanga hapi kadai be stang bangin bread reina kalian jong ni kun samla jong kani ka snong kadong ka thain maulas nai kadai na po kendau su ti la pendon kam hok ya kasap ka jong i ti kublai sibun kublai si jarngu ya ka jingnang jing start jong i ban nga kwa ruman ai kublai ya ka kurun dok nong bri hi bro ko wei bakala la ban sei ya uni kun samla na ka jaj na ka khong jong ki perlu ko mapilai i ya kani ka jingnang jing start jong ni kun samla ti lengba ka jingnang jing start jong i ngai trai kan long ka wei na kilat yo kam yo jam yo le si don na preng jong pi ki ban yo i kani ko video pin sakwa ban sna lem ha kani kom ti kla ban wat ini baba ha po kendau su malos nai bat insala ban yarap pi ha ka ba pin sna ya ki tiar jong pi ha kani kom ti kublai si jar ngu yin senang sempat ha ki wei ki video